me if you must, but just know that I see. It's on me. Mini golf. Welcome to be. Welcome pralog ngapnya swabhab yang yapi ha kaneka secret millionaire arjar kat pra film. Ha kabasdang kaneka film ngi yawe ubru upeton ha kaying jong u kat ba kidang lek party une upeton bat une uwe ba kerteng usin kidon kawe ka company ke bahe ukun jong u usin bat u pralog jong u jarit kat ba kidang enjoy party usin unde uwe ukun barus patam ujarit uang laingut ki kenthai ki pe same lada menut likren bat ki usin unde uwe na ki senrang badon akor buram tang bau lange ya ka jingong pralog jong u bat lalik kenduk bat kita ki kenthai laingut hangta kawe ka kenthai ka ba kerteng ka jes kalai kren bat kala kumthe ya ka haki jain jong u bat nang tau sin lalek sa ka kamera jong u pan keliang ya kita ki jain onda ladep vai ka party ngiyo i arngut ki khna school kilabu ya ki kot ha ka kar ka jes ha ka ba ka company upeton kan long ka basniu unong ilam jong ki ude u elis tangna ga banta ka company upeton ha kata ka jaka ki kwa bansna ka bahe tam ka apartment complex pat kini ki briu ki lek kumta usin ha ka kamera jong u kat ba udang lek kai mini ball upeton ulawan ong ya u ngakwa penya thok song kurim yame bat ka jes ka de ka khun upralok barus pa tam upeton tang ba usin umngej bat ula ong ngam itnat yaka usin bunsin ha ka ba ule business ulapan pisa na okpa jong upeton tang ba haduk menta umpoi sa kathong business bat ha ka basnya si upeton ulaong lada hapo sitiau memyo ya kita ki kam jong me hab bantre lang ha company jonga menta ki bru elis kila pendai ya kita ki pustar hakikar ki bru tang ba kakar upeton ki myo ban pendai ya kita ki pustar namar badon arngut ki nong but jong u menta da ka jing bom septing kala pendai ya kita ki pustar tang ba kita ki gad kilayo i menta elis bat ki pralog jong u kila phet nangta bat ki gad ki be yaki kawe ka bru elis kalari hakakar usin bat menta usin ulawan ban sim ya kakar jong u kane ka bru kala ong ya u kat kane ka expensive car medon mede u barus pa du tang ba usin uong ya ka hang nei ngade tang unong parking ya ki kar bat ka kenthei kalangai menta ki gad kat ba ki dangmut ban kem ya kane ka kenthei Henry usin ulapan senge ya ki bot labut nadin jong kane ka kenthei hadin kato kat nepor baro ar kila senge bat usin uong ngaruk ngasapot ya ki protes jong pha upeton company hapak kim ko ban snaya ka apartment bat arngut kila long pralong ka jesi ka trei ha ka food truck bat nang tau usin ula itnat ya ka ula trei lang bat ka jesi ka ya ka truck kila senge ha ka we ka pak hakba ka dei ka pak upeton usin pat yathu ya ka jesi usin ula set jingset tangpan bengkemen ya ka jesi bat ka jesi ha ka food truck kala ai offer bat usin ulange ya kata ka offer jongka hakas ning ka bubun upeton ula ong ya ka jes uhab ban pej baru ki kam bat ban hab ban penbor ya usin ban yatho tangna ka dau upeton ukwa ban penkiu ya ki business ula kwa penyatho song kurim ya ukhun tang ba ka jes ka ik bha ya usin menta ka food truck onda kila tep di ya ki jingbam baro ka jesi ka ong wan ngan lek bu ya me saying tang ba usin kwa ban pen i ya ki ying jong u ya ka namar kata ula lek marwe saying da ka taxi haying usin ula ya thu ha ujarit badon ka we ka brew ka ba kerteng ka jesi ngala itnat bha ya ka kaya pher bha na ki we ki paralog jongka bat kamtip ngade ukhun baruspa Henry kata penban ka itnat yanga bat ujarit uang ukpa jongme sngap ya ki jingkren jongme mehap ban trehi ha ka company ukpa jongme bat usin uang ngakwa ban salang bat ka jesi namar kata mestep lachai ngantre ha food truck bat menta ka perlok ka jesi kelai thu ha ka ngadon arnut ki samla jonga pharuk pahap ban wat uwe samla uba bhabriu namar ba marwe kalong ke ba kenja ka jesi ka ong ya ka don uwe ubreu ba kerteng usin ngaya sem bat u hakas ni ka bun kala slemban poi ha ka food truck kala tip ba usin udon hakbar khi usin ula ong ladei bandi sasni
Panying be hang to lane banrung sapo. Bangin yok ban trelang. Onda kalayok singaw ya ki jingkren jong u. Kalakmen sisya. Kalayok ya ubru babha. Bat haka sengihi ke banangkong. Ulatit bun kitiar ki batan mai. Tangba ulatok yaka. Baro kini kitiar ngayok gift. Nakiwe. Bat baro ar kilaya ik pralok. Hakaba baro kinong tit tiar kilayok ya ki jingkwak jongki. Onda kiladep tre. Kajesi kamlek ying. Kalarak ya ki pustar. Ban pendai biang hakapak. Naka benta ka company peton. Bot usin ru ulalik lang batka. Menta baro ar kila klat lenti. Ban sam ya ki kot bun bha ki brew ki basapot ya ki. Kane kala sain ya ka kot jong u. Ha kata kapor ka jes kala mi na building. Bat kala yu ya usin. Kala ong ya u. Baun lek kenduk batka. Henry ula thau bui uong. Ngamla ngadang pun kam. Bat hadin kata. Usin bat ka jesi. Kelek sakawe kapak. Hangta ka jesi ka ong ya u. Kat basna ya kane kapak. Ungait babaro ki brew basong. Ha kane ka thau. Bakin nyok ka met ka bukoi ka bakhia. Bat ki khna ru bakin nyok lekai. Henry Mr. Peton bale ukwa penken ria. Hangta usin ulayo i ya ki jingtho. Hakaba William Peton ulasna ya kane kapak. Hadin kata usin bat ka jesi. Kilalek saing da ka taxi. Ulay thu ha o Peton. Ba ulayo ya ki kam. Bat uong ru bale me kwa bansna apartment hangte hapak. Upeton kren ya u ulalek. Nang tapat ka jesi napak ka lek sendon sakaying ka perlok jongka. Hakaba ka pule ya ka we ka kot. Hangta usamla ubanangkong jongka. Ulawan saka tangba hangta haka bomtip. Ulawan usamla baar jongka. Ulara rengkat bat kisentiu. Onda ulayo iya ki arngut ulalek. Nang tau sin ulalek saujerit uang. Baka City Park ukpa jonga ubalasna yaka. Tangba kibru kidangmut ban let sniu. Hadin kata haswa ban keli ya ka jesi. Ulapan jingerap na ujerit. Ujerit uang ya u. Ba metre haka futrak. Mehap ban pesengap ya ka jingruai ke basnyau tenat jongka. Haka wepat kasngi. Haka futrak Peton ulawan. Tangba usin bat ukupa jong u. Katba kidang ya keren. Ka jesi kelawan. Onda kalau i ya u Peton. Kalau ong ya u. Ngakwa bandi ki jingbam hapak. Usin ulaong ya ukupa jong u. Ban lek no nang ta. Bat upeton ru ulami nang ta. Hadin kata ka nia ru kalawan. Bat ka ong ya usin. Bale me aibam ya ki brew makna. Ngalek bisnes hang ne. Lada me kwa ban ai free ya ki. Sa ai da ka pisa jong me. Usin uong. Kito ki brew ki day ki baduk tam. Namar kata nga ai makna ya ki. Lada phakwa te phalak. Ban penduna kanong jonga. Kajesi katba kadang sngap ya kita ki jingkren jong u. Kala kemen bha. Kala phakwan ya u ban bamja lang. Bat uru ula kongu ya ka. Bat nang tau lalek saying. Ulapan kakar barim na ujarit. Hakaba ula ban lek sakiying kajesi. Hang tau Peton ru ulawan. Ula ai pisa ya u. Usin ula lek sakiying kajesi. Onda kajesi kalayo i bauwan. Kala kemen bha. Kakar jong u kadai kabarim. Tangba kajesi kamsnya we. Onda ulayo i ya kita ki jingbha jongka. Usin ru udang i tenat yaka. Hadin kata kilek sakawe ka restoran. Kajesi ka ong ya u. Haka por bakalik college. Don uwe ubriu ubayap mat yaka. Bat ka perlok jongka. Namar kata kila lek sakawe pat ka college. Hadin kata kala keli. Syapang usin. Uong ba menta-menta ula job yaka minibol. Uong ngila ne em ban lek kai minibol hang ne. Bat hang ta kilek kai minibol. Kajesi ka ong. Safe di park. Yaki poster kiyok tang san spangun. Kiba sign. Bat ladang ikwa sisya yaka pang. Ngihap banyok yaki sign poster. Sihajar saneng. Usin uong yaka. Ladang ngilek sitom. Ngiyok bej saki hajar sakli. Haka step ka bubun. Upeti bat ka kiron. Da ki jingerap ki pralok jongki. Kilayok tam haduk nyaw spak saneng. Yaki sign. Kila pelang yaki. Onda kilayok siyaw ya kata ka kubor. Kajesi ka ong ya usin. Ngakwa ban lek celebrate. Melak naim ban set ki jingbam yanga. Usin ula dep set ya kita ki jingbam. Kiba itenat jongka. Ula ai haka uang. Ngade ukun Peton. Tangba hang tau Peton. Ula phone ya u. Umlak ban yathu yaka. Onda ula poi haying. Kajes ru kadon haying. Kila bamja hajrong tebil. Rengkat bat kajes u Peton. Urki ya usin. Bautre haka food truck. Tangba usin
kren ulaong ngakmen ya kikam ki bangatri henre tang kumta ka jesuru ka don bat ngakmen sisya hadin kata katba kidang ya kren usin ulami nangta bat ulaying salaj ka jes kalawan ka ong ya ngadon kawe ka jingkular lada mengit te ya ka peton company ru non bayok ban kini menta usin ulakmen ulaong saya kenduk bat ngalacai ngan kular ya pha hakas ni ka bubun usin omdan haka food truck ka jesi kala keli sae usin ka ong ya ka upang ka jesi kala keli ya ka snong usin sae usa hangta ke peti kalawan ka ong ka company peton ya ka company jongi kila reject bat kumju ya ka pakru ka jesi kala chrai pha hakta ka por kala lej marwei ban kendu bat upeton ka peti ka ong ya ka Mr. Peton menta udon bat kiparlok jongu haka fancy club hangta usin bat kajes katba kidang ya kren sapang kata ka kam kajes ka ong ka peton company ya kata ka city park kan sa job hi namar kata ka bha meru join no ya ka peton company rengkat bat ngi hangta kajesi kalapoi kalai ya usin lembat kajes ka ong kane kade kum ka meeting pralok hadin usin lakhot ya kajesi ulaya thu haka ngade ukhun upeton bat onda kalau siau ya kita kijing ong jong kala berngem bat kala phetno nangta hakawe kamit usin ulaya thu hau jerit uang kala tip bangade ukhun upeton kala jengai nanga ujarit uang ba medang tre bat ka jesi mela kelab hayalade melalong ubru ubapha basiau thu me phone ya ka bat ya thu haka baro kibalajie ngangej bakan map yame nambar ba karu ka ik yame menta usin ulakol ya ka jesi tangba kamrap ya kol hakawe kasngi ka peti onda ka song haka jaka bukot ucirdon ulapoi bat ulakli ya ka peti karu kala pdiang ya kilale kai arngut menta usin ula siausi bha ya ukpa jong namar ba ban ya ukhun ik palat ya ki business jong ukpa jong usin ukwa ba uhi un aikam ya ukhun jong hadin usin ulayalam ya saka city park hakba don kata ka jingtho ukpa jong menta ula kanmau ya kita ki kentin barim jong bat ula khana ya sapang kane ka pak uang ba ngasna ya kane ka pak na kadau baduna ki brew hakane ka jaka ngakwa bagi khna kinyo lekai hakane ka jaka kumjuru ngakwa ba menlong unong pe ya kane ka pak rengkat bat ngabat ka jesi ngatip sapang jongka ka dei ka brew ka ba bha akor buram ngakamen sisya baka ik yame menta ka jesi kalapoi haka food truck ka kuslai bat ka ong ya kania ya kane ka pak ngamla su ban penim ya ka hakata ka por ujarir ulawan uong haka jesi usin tre ban trelang bat ukpa jong namar ba ukwa ban penduk no ya kane ka pak tang kumta henre ya pharu ikbha onda kala singa ya kita kala lej wood saka pak ban kendu ya usin bat kalapan map ya kijingle bakla jongka ya usin ula ong ya ka kinete ki bajehi haka jing imbru jongi barok langhi omle leto hadin kata ulai thu haka nadu mentang ade utrai ka peton company ngakular bakane ka pak kandon be hangne baki kena ru kinyo lekai lada phangit te hangta kalarki bat kilayado ya iwe te pralok katba kidang kmen dangki kane ka film kalakut hangne lada pisiau tenat ya kane ka movie te ya kane ka video siang pa share lem saki pralok jongphi bat kumju siang pa like no menta ya kane ka video bat subscribe no yaw new channel menta kuble chibun pralok ba pipet ya kane ka video haduk bakut ngina sembiang haka next video